Dian Bakatanat Urban Affairs jangka Sorkar jela kala di LILAM ya kisan pesau teli ki bus rongsau ki batip kum ki Shillong Public Transport Service Bus ki belayo penyang nak skim Jawaharlal Nehru National Urban Renewal Mission JNNURM nakadaw bukim trekam shu namar baki kali kila jot batkem sarang ka kenhon Shillong Mil ukerwa ka atiar kila budin halor kani kamat pan yekren batuba batlang solia Chief Executive Officer ke Shillong Municipal Board padu badairu Secretary ke Meghalaya Urban Development Authority kumban chupin kan mau ha jingtmu ban pensuk ya kalit kawan upaj ba hanong ba Shillong bat ki wei gi jaka marjan lane khapsar house nem arja khatwei ka Sorkar jela kalayo pedang shispa arphotli ki bus rong saw lingba ka scheme JNNURM bat khamadian layo pedang saya ki maxicap Shillong Supplementary Public Transport Service ikini ki bus saw bat maxicap ki badan de ki spatali la paniat ka Meghalaya Urban Development Authority kumjo bat ka Shillong Municipal Board ya ki bala aiwai shakiriu shimet ban pen kamai bat pen mi pisa henrei ka jing aiwai kala kala long ka jingtem me kini ki bosaw bat ki maxicap ki bala shusniu shujot khlem dadon kanu kanu jing pyrkhat ban pen ba ya ki wala kala don ka jing ete kular bat ki no shimwai bat kani ka long kat kum ka jingwat bnya jong ka kanon ha ka jing ekran bat uniu he officer lingba ki jingkali ki bla bo hakmat jong u lasngo thu ka jingbom don ki kharkhana mansnai ki bus ba ka jingbom yo ya ki tiar kali haba ki don jingthot ka de ka doba kalong ba kadi ki kali ki ba la kadi ka model bat ka jong tu ka brand jong tu ka kali ko ba ki mar gini ki kali ai pinya ki operator la ki ba yo ba ki naka tender hom tu ki operator ini ki operator bun sin la don hak agreement ru ba don kanu ka jing thot la ni ka jing sneer la kanu ka liang jong ki tu ki kali long ki ba klik la tip maki bakin kunu baki penyo expert parts kin wanra ai ki ka bade jing duna jo ka kali hatu ka por makali ka ya malasngi digandon bet ka wear and tear bat ka jing lase da kam de tang ha ka wear and tear ru la bande la bandon hi jing ki accident lase sing la bande hi lord order situation ba kidon ki yet ki sha ban pat e gum tu ni ngatip ngar tang ka yet ban khmat ki simpor ban poi ki kumba ka ju bat ka discourage no mar ka workshop ki marlahu operator ki don bi ki jong ki establish workshops bi shilet maki tigri ka spare parts ni sha ka bring kong ka ba thut ba ban poi sini ban yo ya spare part ka penalty ka Shillong bet ba bang bin sumar pen sumar bahai ki kali bagam de ban ya tor kom bakin dut kan bakan thut kali bakin kom yang tair kom ki ka penalty involved ka don hak agreement kala spell out hi ba ki jing sep nang tu bade kan kin lut hi maki bade kan ketu bade ka shong hi bri ki ba wai hi ka sha ya ki bakin sha ban shim wai ya ka bamen hakani li ngidang sudah auction san phu south li ki bla du bla long bla set di la ada ka process of ban auction ni ki ban scrap ki long su ban ya hi long bla shi ibet ki ba ai la si bun ki la ya ai jing kan tho ba la ibet ki la su sarang haru surok kata kom mita ki jat ti gidang bun si we gidang don skatu kan ni teli ki ba ngiru gidang thmu su ban identify ban pak report sa government ban hitar banyak ada kejuk lentihi ban scrap no lan ban auction no itu ki ba suyeng sa ru sakiar sa lenti sengkien ki lase ki bam khlem ki bam ya chu ki bam trikam chu kan gini ki bos ki long tang nang ba Shillong ba gini ki jaka ki ba markhap marjan bat ka Shillong JNNURM to basically ki long manong ki kham kon street hi po ka Shillong markin ya kinda kamai mot ki concentration ka long hi ha ka Shillong bat hini jaka marjan marba kyam man hi Shillong ban shim ban lift ki passenger kumna lesine yo du na Thailand ti shi ibe ki don be Shillong ti ki poi hi pada leng ki jaka ki bagi sini saudong ki ba markhap ka Shillong ki shnong do sha kum sha tai sha do lat kor ki cover do mau ngap ki cover sha do sha mau diang kia leki jong ki roots balabu kan naka jinge kran badu secretary ka mudau babat kum CEO ka Shillong Municipal Board ayo jingtep ai ki maxicap ki bla penya ta ka board shen kin donru ki kali ki ban sa de LILAM no
Pergi Maxi-Caps ni penyak na municipal. Kemudian na mudah apa penyak ke Maxi-Caps. Ki don hi kat tu ngi don kumba si spa teli mata ki belang ki bayar surat. Di ki don kat tu kat ni ki bala set kum tu hang tai apa SBI parking lot. Di kat tu ngi lamu sya government bikin ai makan yo ka approval ban ki tu ban auction no ban scrap no. Ngi mina tip ba kana transport department la clear. Di menta setengah urban affairs bikin yang ai approval ba kata kala la ya keren bat la stu bahkan sawan no approval ki lasi shwa shabat kut ni benai bagi hitur ngin ya de kejuk lenti ban dispose ban scrap no hakoi kaliang ba solia ulai thu ki jingmi nakaba IY kala long jingkur khu ya ka Shillong municipal board namar kala la ban krishan pisa haki babon kiliang kami revenue yes kami mi bah hi kabiang hi hadu bangi lala ban ya ki kam jong ka ban si ban tang bun ki jing sep jong ka municipal board jebul jing sep jong muda kila contribute cibun kitu lembak revenue bingiyo ni ki basa ba ki Maxi-Caps ya kini ki bos lawan ra untuk skim JNNURM itu tu senam aham slam hi untuk potong 4 don muda te ki don hi katu ni ki labun ki bos melawan ra dan lembak untuk skim ban ki ong ban augment ya kata ka public transport service jongka Shillong ba di jaka markap jongka Shillong jongka nong ba Shillong di banangya kipor kidon ki bos ki ba ki wan layo shu sa kham ka tukat ni hadin kita ki first batch di kumba kalong menta tingi ka nomor ngang kidon hi ka tukat ni la hambun hi apa di ki spatali ki bos di kita ki ya hi menta Shillong marka skim JNNURM atau kapor ke mentap dia kelawan kalau kelano kelapin ada kiwi kerteng nilai kita skim ada yang pelut ini pendap ya kata skim kembali kadai di ini kibas kita mentah Shillong kembali kata ni kilabun hi di buat ki nado di kipor balakam slam ya layan kibas Shillong kajingkali ka bau Shillong mel ubo ya katanat urban affairs ba kumjo ya ka Sorkar jila bahato kamla dei kapor bakindon ka jingkit kli ba numpin sarwaka ya ka pisau pajba manchu up kita ki jingmen toy ka yo pedang enchu pendo pendam da ka ba shudi lilam tang namar bomdan ki jaka ban penbet penba yaki habadan ki jing toko